UCEM barem ka KHEDC uba penyat sing CM haringkat ki parlok ki lalet bansakhi dalade ya ka jing internet jong ka film driver taxi habayo banyak ren baduba penyat ulo ong ba ka jing yat lenti jong ka ni ka film ka pen ishai ba ka don ka jing ade ka bajan bat ka jing em ki nongnya kali kamai uba penyat ula kentu yikipat ba banwan ban ai mensie mikinong shna bat baro ki badan benta ha kani ka film khnang ba enla ban nang kentiu shu shu yikisap ki phong ki ba ki don Kedem jangan si simpan masuk ban power jingkemen ya kaba nganyo ban wan ban saki ya kenika film ban yo ban baik dalam kejong keman hamni hapo Shillong hapo biju cinema hall kaba kerteng driver taxi but jing long jong kenika film kaba ayo ban saki tasi kalong ka jihikai sin wa kalong ka jing mentoi ka kraw kinong pe khamtam ye ka bangala ban shem daladi ka aji hikai ye ki nong shong shong se ki parasamla ban ye ba ki brio hapo ajla ko kali ki jungi ba nimde ban nyu ben ye kanun no kakam bat ni David ban kenkor ya kanun no kakam ka ba ngi train ada kalong tang banginya taksi dari nya turis dari nilong kinong bela misteri dari nilong ike kamut kadehi kakam tekani ngai I kendiat ka keren pang kata ka balong ka jimentoi ya ki pai ba shno bakin suthu ba ni hab ban yang halak jong kejan akan untuk kebentar de asum ban ai kuble kerpang na kementai producer ban director jong nika film driver taxi iba given kamalki nanti noise menta baro iba itu bangun ba hilat ba kiwe ba kanam di benput tamenta ngai iba kata jing kiu haka company film hakari khasi kelanang kiu syakman but naso but I could play ki but I can see ki but ka jingwan kejungi ban kedu ya kiru bandam dei ban dan tang katni teli film dari benang produce kambun shushu ki ba kit jingwan but ki ba la ban long jimentoi ya ka state berkali ban ai isha ba hadin bang layu penegran baik director producer ai iba kimen shisha nomor ba ka state government kala persangkat bala penora ki policy hakaban ai ki grant ki bakerpang namta ki filmmakers hanni por Shillong bat ka state away tekani ka Xinjiang ke bala shim da ka state government kan long shisha ke ban pelilenti haka yok kam yok jam ruwan nak samla ki babun ki beransam haka ni benta namar nada penwi egawe ka film si kajing mentoi kalong omtang ik producer director lani ki no shim benta ki cast crew hapo ka film hindai ka mentoi wat ikinong ruai wat beransam hasia ka tem kaput nanta ka shot ki babun jat ki bale ki lighting skini kita kana dan jimentoi dengan aso ba ka jing kershan jo government kan yarap berpelilat haka yok kam jam wat haka ni ka benta dan ni kan film industry